Definitely, absolutely. La shikshna de taka hok ban kren, la shikshna taka hok ban pau ka jikwa ka jongki. Namar habang ka kren ka ban pau ka jikwa em. Teka pipiong ba nonghikai kim longsho ban shimbenta hakali ki local bodies kamot wat ki darbashnong longsho. Ngam tip na ka ikadaw ba ka chukupor nga ikadan ka contradictions. Lada ka UGC hangtay central ka siya. Ya nonghikai ba ka shimbenta politics ngam tip balay state. Kaniru kaunra ya ka ba ngihapan ya pet ba. Ngihapan ni kren ke ikadaw national debt. Balay khasiat jungi menta ki kwa ban khang. Ini teng-teng ngasgo ba kamdon ka equality. Lada ki we ki state la no ki nonghikai ki la ban khun ni ki election. Balay hang ne pan khang ka jingpyrshah kabal penmi dakatanat puli puti ni education katkum kan notification number EDN saukhandai stroke arajar khatsan stroke PT iway stroke san not san haka khatnyo trik unai wing arajar huai classroom ya karai ban khang noi kinong trei katanat kinong hikai school hadu kinong hikai hapo ki college bat school ba banishimenta haki seng saiñ pyrthei batru ban batkam kala penlong i babun kinong hikai ban mi syakman ban pensngo ya kinya ki jongki kum kadak ka jingpyrshah ya katai ka jingpyrna ka blasoi do dupti secretary jong katrat education jong ka sarkar chela ha ka jing kran bol uslong mil korwa ka tiar kini kinong hikai bakan thup langru yu Dr. BR Kharki XMP ka lok sabha ki bla pensngo ya ka jingpnya holo katai garai ki wei kinong hikai ki long Dr. Batskam Marbo Assistant Professor Synod College pensong dor el nongri Assistant Professor St. College but Ubright Starwell Marbanyang Assistant Professor St. College tungin yasngap kai ka ba kini kinong hikai ki dan batong Nala perkhat bahaya kan ya. Ha ka ransan jong ka saiñ pyrthei. Lane ha ka nuku ransan. Ngidan kami ki brio. Ki bado ka jing tip. Ki bado ka jing sautu. Ya ka pyrthei kumba ka long. Bade ka jing kala ki bayai wan na ka por siya ka por. Ngimni man klet bahaga por bagda gele ya ka jinglai lu kire shampang kisim ka ta ka ba khmat e batkom ju ru ha ka jingle ban ye ka stel jong kire shampang kisim ka ba khmat do nama ka jing dor ni ka bukum ki ki brio ka ya ra te ban sain dor ya ka kom par khat ka ba ko ba khya Bat kani ka jing khang bakin hikai kim la bina manta ka politik lane kanu kalong komala shimno ya ka fundamental right bala ai da ris shadow di India kita ne ka right freedom of expression freedom of speech berku ta ke ki komno la ban shimno ya ka kom ka hok tang da ka to ka notification ka ba ko ban ka la mi na ka por sha ka por tenga nga so bala da kino hikai Kimi kawai ka but kawai ka bor kawai ka sor kawai ka dor ban damai la ka jang ka hok ka sapoi ka por ka komen ka ban wengno ya ka ne notification namar la ban khangai ki wa ke notify na ka no activity ka be de ba ka juro cha che bandari ki don ki nur ki dai ko por ki be ki no no ai ka ne kam re ga shimat ne ka so ba dai la ko no ban ai ka ne kai ya ka hok ka be de ban yo kat ko ka tis sha to ri India Hato ang ni po sarkar ni tumtam la long kumta ba shu set action tu jo kinai kai bikin mla ba treni ai Definitely, absolutely. La shikshna de ta ka hok ban kren, la shikshna ta ka hok ban pau ka jikwa ka jongki. Namar habang ka kren ka ban pau ka jikwa em. Ade kata. Kani gila shu mudur hi bahkan ke government kan wanra kum ke ni ke notification namar ba haka Meghalaya state education policy ke ba ka government tu Meghalaya kala shim hu sema jakat pra nilai isai ke darang tu pa government ka don ni ke jing tmu ban khang ye kino hikai nalu ki ba high school level pat ki college ba university level ban khang punishmenta haka politics te kani kamde ke ba ka bang him expect nilai expect la pai kata henry ke ba gidon kamban kren ni krong ba kani ka notification juga government ngam laban sutu ya ka jing tmu nomor kami ya ka justification juga government balagi wanra ya ka notification but khangi gino hikai ban chimenta haki politics
kini nonghikai haki aided institutions te ngashukran takan diat kawai galong ba ki nonghikai ki yangi la sha govern hi hoi ka state government ka don ka benta ba kila ban chana ki rules but ki regulations henry agjo ko por yangi ki nonghikai college but university ha india jogi ngila ni sha devan pin bante takam devan govern dakarika UGC regulations te house nama char aspa khatpra how July khatpra te government aga UGC ka notify ya kana ka regulation 2018 barla people ni ka regulation ha ka para ka ba khanyo point not but ha ka ba clause 7 ka ba dei ba kinong hikai ba kim lang salang hangni ki katho ki bon ki wiki benta ka ba kan ni regulation ka kren hendring and to pulia tang ni ka way ba ka benta jong ki no hikai ki imlang salang galong ba ki dei ban shim ya jingit kle kum ya ka jingit kle le ki benta kum ki nong shnong jong ri india ki dei ban shim benta ha ki kam imlang salang ban shim de ka jingit kle ban yetel rong lem ya ka ni ka public office di penapa ikan ka dictionary ya penapa ikan ka the definition jong ka public office dengan dapat ka dictionary ngai pe ka kucing pe jonga na ka Macmillan dictionary but na Collins dictionary hang ni yong ba a job in the government that you have become because you were chosen or elected kata ka meaning jong ka public office nang ta pada Collins dictionary ka ong someone who is in public office is in a job that have been elected to do by the public kabut belajar ipai ba Tiladakan ni ka UGC regulations kepada ka regulations ke govern kepada pej bekmi ya ka service conditions ke nonghikai college ber university ha baro kawai ke ri India ka sha bat kamdei tang bakasha ka ong ka kentu ya ki nonghikai ban simbenta ha ki kam ha ka imlang salang ban simbenta de ban ya tenrong lem de ke public office te ngamla ban skutu balai ka state jongi pat kaya persha ya kenika regulation te house na arjar ka khandai ha ubnai me ka UGC ka wanra kenika clarification ha baga raja sabha ka panjing penchai na hang tu kala ngam bakla ka dei ba ka raja sabha ka panjing penchai na UGC ba kini kino hikai ba syajid kum ki MLA ber ki MP kin le kum no hadin bigala syajid Henry Philip ba semacam kat aspa kat kendai ka UGC ka ai ka clarification ba ki nonghikai ki ba syajid kum ki MLA ber ki MP om tang ba kim bagi syai ki ban yale te ka we galong ba ki la de ban hikai ha ka jo ko por bat ban long MLA bat ban long MP hadu kata ki ai la but Henry but Henry Philip ba kumnu ki nonghikai kin tenrong ya lem ya kata ka public office kata ka jinggit kli ban ya pe ya imlang ka salang ya ka cincang ka khadar ka ri bat ya habar ka jala ka jogi lada ki nonghikai kimla ban ya kit ban ya simbenta haki political parties bar hangni pla ba ka notification gili ka ong ba in any election activities ka ba Fi ka contain ka baki peron kam hani election activities ka belong very vague. What does it mean by election activities? Ka hatu ka but what ban like bu kam long show number ka jing thabu ka election activity. Te berkawai ka ong pagi ka berkawai ni ka baki wan ra ka local bodies. Te ka piong ba ki nongi kai kim long show ban ya simbenta ha ka li ki local bodies ka what ki darbashnong room long show. Kitu ki rohi kai ki ba ki menteri ha ki himaru kim long show. Te ka ki nonghikai satak mo siya syong haying banom lay aisyo te kawai ka long ba ka kawai ka bang hakwa ban ong ba ka ne notification ni habian ya page ba ka long kumro ngin haben study ngin haben ya wat namar ba kawai ha kawai ka liang ni don ka UGC regulation ka ba tenrong ngi ka ba pha ngi ban simenta ha kawai ka liang ba ni don ka state government ka ba ka subordinate authority ka ong ngi wat simenta te ngam la ban smooth ho ya kata ka contradiction mi happen ya pe ya kata but ka bakam I ngala ban ka bakam I long concern ya ka long ba ki include ya local bodies satu ki kino hikai ngim la le issue wat haki dor basnong
ne kamut ayu kenika local bodies kabaki mention kenika circular kabaki pha shaki different authorities kawai hi ka bang ngai i kalong ba kirong hi kai pinpe haki university kidai ki ba save government henry phla ba university se kim ai kim bu i kindon ki ba kum kita banong ba kirong hi kai kim la ban shimenta haka politics but kawai kalong ba ka UGC regulations pada kam discriminate pada unong kai university pada unong kai college kinoi kai college but ki university ki ki cover ka rule kajo te haba ki sha ya ka university kunu kenam sha ya kinoi kai college but kan ni kalong ba kan ni ka UGC regulations ka ba ka UGC ka authority the only authority ka India jogi kabala ban determine ya ka minimum standards of education ka ban determine ya ka service conditions jong kino hikai te but ya ka ni ka but ka don de clarification jong ga UGC ha u ajar khasan ka ong ba ki UGC regulations kalong mandatory haki states baro but ki states kimla ban change ya ka UGC regulations kum kini ki policy ka ba kata ik imlang salang ki dei ban pan hi consultation henry ka henry kata kam chu kham dolong phi hap ki snai ki kum ki rule ki for example kum ni ka ki bu ye kini ban khang ye kini hi kai ban chimenta ki politics su ki bu ha ka state education policy henry men chua phin lap ha ka draft state education policy ki ba ki sa phriang kaleng chagi em bangin ai ki feedback kam dan henry hadin ke datang ha ka final policy ke baki adopt baka ni karung abat hadir baki adopt nyela le issue henry kai ke ba dot kam kolong baki dei hi ban consult ki dei hi ban party public opinion ya kum kini ki jingrai jong sarkar na baki ni ki jingrai jong sarkar om pakakta tangi ki no hi kai kakta ya ka imlang ka salang pakakta ya ka lawi la ra pite yang ni ko mate ya ki wei pat ki government saban kolong manu bodu nong ngim do nong do dong society ya kata ka degi jingpyrshah ngingin le yu la da pite ngingin le yu hinde ke bodo nok ke deka im lang salang te ga wi kalong ba la da ki bu ke kum kini kendon la da phi phai cha ke history jong ka Meghalaya ngathai phin yu i bakat lo kinong hi kai ki la contribute sha ka im lang salang ke jong phin pe na do professor GG Swel hinde ide iba korbar sing tu di ni kai nang ta phin pe kum ba PG marpanyang tu kini no hikai te pelap kini no hikai haka history jong Meghalaya kila contribute chibot te kum professor GG Swel ulong instrumental bamanra ya ka Northeastern Hill University Meghalaya shibola da na no ki por ki khang ki no hikai jongi ban ye simenta ka politics ngam tip ka ka banja ya ka state ka jongi te phi ka wi ka long pa ki no hikai ha ki por ben chwa kila contribute ya ka imlang ka salang ha ka sanchar khada ha ka jala ka jongi ka tangim la ban len te henry hakidi ki snam ki bara le no te phinlam ba ki khamduna ki no hikai ki don hi ki chana ba ki khamduna ka we kala banong ba hata ka ba ni baro khoi ni tep ka role of money power te kala one into the kala one kala long dok lok snam ha ka diga imlang salang jogi te ki no hikai game da la shuban mi shakmat te henry da ka ba bu sundan kum ne kendon te ka long ko ba khanglat no ya ke imlang ka salang ban yo senyang yu ben hei na kinong hikai ini yo i ke to notification ka ba nang sipen mi na kaliang jong ka government te hoi na kaliang ka jong nga personally ba kam ju ngan thrai na kaliang jongi kum ka teaching fraternity ma mon chi ong no te kalong ka ki basngo lingo kalong ka ki basngo kendit ban i ya ka to ka jing khang persha ya kinong hikai baniran benta hawi de bat ka kam saiñ hima sima bar kham tam le la ngi pe itu notification kum bangai i hi tang na ka subject ru ka ba khang sindan ndai tang haban idan benta bagi political parties ndai adu ki local bodies ka ba plingo la ngi pe ya contain local bodies ka ba mut ba na do ki to obviously ngis tho ka district council ndai kan mut ru la ngi on local bodies ka ba mut hadu kini ki bangi ong ki dorbar sinong mo kabade nadu tanrai te nakaliang jong ai ngaso kalong sukundit solingo mo ban i ka to notification kandan sibun ke jingdo nong kandai ke jingdo nong ka bakrau nam taka imlang salang nam taka state ke jong hi nambar laringi pai
darangi pej haki nadu ka dorbar snong hadu ki MLA darangi pej haki por ki snem ki blalek no pensiam ba don sibun ki nonghikai ki ba contribute la kalong ha society ling bagi dorbar snong la kalong kum kita ki members of the district council but kham tam lilei hawi de bat ki member of the legislative assembly te lada ki nonghikai kum kita ki badon ya ka jingtip ki bala puli benya bat ki badon ya ka jing snothu bat ki badon ru ya kata ka bangi ong ka social responsibility te langi pe ya ka history jong state ka jongi hi bat shwana kata ru langi pe pensiam badi bun ki nonghikai nganum da jer kerteng namar nganget scam pi baro pitip bat ke emlang salang hi baro katip hi ki babun ki nonghikai ki bala contribute hawi de bat ka kamtam lele hawi de bat ka senchar ka khadar te ladangi shimno yakine kamut kan de ke jingdo nong ka bakrau ya ka state hi baro howe namar ngi kanma la yala dia ngadi u nonghikai jong ka political science mo ngi kanma ngi kai khna bat kamtam lele abangi pej kadon ka jing kadon ka jing hikai mo hawi de bat ka bangi krani kita ki bangi ongki philosopher kings mo haki por ki ba menshwa haka ba mut ba nunu ban long siem de ban long ru philosopher ubri ubai ijngai ubran ka vision ubran ka jing stand te lada ko mi kita ki bring deprive no hawi de ba ka bor sen shar khadar te kan de ka jing do nong ka ba khram ya ka state hi baro ko we te nak liang ka jong ai nga shu i be ba ka de tang ka jing do nong kam don ka jing yo nong nga skrmen ba ka government kan prakhat hawi de ba kanika baki ai kanika notification bat kan le ka ba de ban le ya ka ba de pi bangi kran ya ka politics kan ina mas thu ini go way ba ka politics kumbangi sngo thu ki babun ki sngo ba ka politics ka de bi tak ka politics ka ba hajrong nei ladangi pet hi ka politics hi ka sedang nadu na yem mau kum ngi kum basu phai yang sa political science mo ladangi pet fi ben wi habangi kran ka politics ka kran be sapanga bor it's all about struggle for power te ladangi pen ladangi yet benia ba ka politics ka sedang nadu na yeng manu basen syarah yeng nata ka emlang ka salang ha ka jaka ka bangi trei hadu ha ka state ibar ko we dai ka bakongsan kalong ki bakumnu pat kita ki babat ya ka bor ki bakumnu dai bangin ong bangin like na ka politics ngangan ong ip kalong ka ba le si ka bangim la ban mudur lani perkhat namar ka politics si ka don dai ka bangi ko ban hang ni pat kalong ba limba ka jingdon pat jong kinong hikai lani kinu no ngamong ta kinong hikai dai ki brio na kanu no ka liang dai ki brio ka sampang ki brio don ka jingket clear la ki don kum kita ki brio khamtam habi di bak senchar khadar kan long ka jingket khu ka bakrau ya ka emlang salang bat ya ka state hi baro ko we kata de jing i ke jonga wan rei bangin ong ba mau kata ka politics ba ngin la ban du we kata rei ngaso kam nginum la hiru ka politics ka don bet hano rei ka politics ka ba kumno pan mo rei nga kwil ti kum kinong hikai kum kibri ke badan burom mo kinora ka politics ka ba mo hanga kan yarap la kalong nadu kan ka grassroots level wah kan mau khasi hina do menshwa poi biang sejo yang ipet ya political setup jong khasi hi kalong kata ku ong ngasip ong ketika 3 tier system mo ka sedang na ka village level ling bakisnom then ka poi pat ka next higher level ketika raj but on top pat ngidon ya ka hima nei te ka sedang nadu na ni na try nei te ngahi ngaso ba larangi kwa ban bah pen bahasyu ya ka neka senchar khadari kalmut da ka bangi khang kinong hikai kanum solve ka problem nei kan wan ra paman sibun ki problem kani kalong ka ba very unfortunate ma ten rei nakaliang jungi ngin nakaliang jungi le se kum ka teaching fraternity nge scam bangin simkhia ya kani bat ngin se pet ma nginum antrai nginum ngap hi ngin hap hi ban ya budien bat ngin ya pet ya ka ban ya ka babangin le kata kat ko muji so jonga kan ngide ban penslur mo ya ki nonghikai la kalong ki nonghikai school dan ki nonghikai college dan ki kalong ki nonghikai po ki universities namar la ringi pet kat kum ka UGC regulation ru mo ka encourage ki nonghikai
bakin dan ha po politics ndai tang taru lan ngi pet sekiwi ki state ru ki encourage just kampat daslam than ngam thrai dang ha ki 2018 19 man wat ka parliament ru ka sha ki no kai hadian ba kila job ya ka election lara ki kwa ban continue ban hikai kila ban hikai haju por kilong ki MLA bar haju por kilong ki MP te ko wi ka bang kwa ban hang ni ka long ba balai ka state jungi menta ki kwa ban khang ini teng aso ba kamdon ka equality lara ki we ki state la ki no hikai kila ban khun ni ki election balai hang ni pan khang ni te kata kali ka bang sukwa ban pasan ka bang ngi hap dongkam ban ya ban perkhat halo jong kata ngin pe ik jing kren chung professor Gigi Swell ki belong kinong hikai ngin pe ik jing kren chung ba RS lengdo barodhon sing lengdo nongbri ubalong no hikai ngi pe ik debates ki jong ki kadon kata ka jing mentoy kadon ka aka ka ba ki ka jing kren ki jong ki ka ba pen ki ka do nut ka ba ketik ye ka jing mut ka jing perkhat ka jong aku samla kata ka por ha bang pe ya ke contributions kama pek ya kijing tai ke cuki habang pek ya kijing skokia ke cuki ya ka ribat ke chat banrio ya ka imlang ke salang ya ka lawi jung ki kun samla jung ni ka jela ke jongi ndrei kat banang mi pat ki sngi ki por kat banang yaj pat ki snem ngai ui khendiat kelas dang ban hier erode kumbong preng kelas dang ban eroded kelas dang ban hier but ngapet chekani ke juk ke bangang ayo i menta ka long ba kladon kata ke jing penduk mensim ya ki babun ki brio ki badon ya ki jing nang jing start ngamla ban ong tang ya ki no hikai ki weipat ki background ki badon ya ki jing nang ki jing start ke babyang ke penduk mensim ki baken rung sekani ke jeli politics ke belong ke wei ke benta ke bokongsan hadu kata-kata namar bagani ke sandur ke sandur lut na dong sedong habing kren kumno ban kentiu ya ka ri ke jongi kumno ban kentiu ke jela ke jongi kumno ban kentiu ke imlang salang kumno ban kentiu ke roi ke par kumno ban kentiu ke jingnang ke jing start ke jela ke jongi tegede ke jeli ke don kam hadu kata-kata tingi don kami ya gibri ke bisempang la kim dei ke no hikai ru ngi don kami gibri ke pro jabien ngi don kami gibri ke start ke bio ijngai ke badan ya ke mission bada ke cukupor ke badan ya ke vision Hakabaki ki kren kamde ban kren tang arsnem laisnem ne sansnem ke ek ban jia kya ban kren shiphousnem hadien khat sansnem hadien ke ek ban jia kari ki chongi ke ek jing yo i ki chongki ke ek jing thmu ke baki ki don shiphousnem hadien hangnu ke jala ke chongi kan don shipho arphousnem hadien ngi don kam ye kita ki no yalam kani ke jing ke notification ke bak sarkar ka mi ngayo i bahkan kata adu kata-kata ya ke performance lani ya kata ke jinglong jingman hapo assembly ya kata ke jingatai ya ke debates ki bi isongnya ki bi isong dor ki bi isong nongrim kapala shisha banlong ke jingmentoy ya ka ribat ke chat benrio ya kan ke celahi ke congi namar kumbalong mentangi i bakani kelanang hier bat ki babun ki be shim benta hakani ke jeli hakani ki juk ki bamata ki di ki brio ke badon yak spa kapho kala dei penban kata ke ventures lani kata ke caka investment cong kita ki babun pisah hakabaki ki perkhat baik ya kata ke jing matoy ke belong shimet yal dia ban kret no ya ki ya kita ki policy ki ban long ke jing matoy ya ka ribat ke chat benrio ngim yo i ka wir ku policy ke babyang ka bala ban wanra ya ke jinggelah ke celah ke congi namar ngi duna ya ki brio ke badon ya ke jing nang ke jing step ngi duna ya ki brio ke bishampang ki bala shisha ban don ya ke vision bat ke mission statement ke ban long ke jing matoy ya ka ni ke chat benrio ke congi ngasukun mau ngan su ai tang kanuksa ngaken mau ke por ke ba iba jemino ikong amprin ke badai ki professor po ne hu ibadai professor po St Anthony's College ke baca habaki ki don hang the po assembly ngio iba kalalong shisha ke jing mentoy ya baron ri fongut ki amle kalalong ke jing mentoy yangi ki bapek ya ke debates ke chongki ya ke jing simbenta ke chongki ha assembly hang the ha house namar ki kren ya ki badan jingmut ki bala shisha ban kentio ya ke yo ke kot ke celah ki bala shisha ban monra ya ki policy ke bebyang ban yatai tinggi iba kalong ke jing mentoy ke jing don chongki ni ki nong hikai ha kani ke jeli politics ha ki parliament mau ngi yo MP rakesen ha uba adopt ye kini ke kongthong village mau kum kata ke model village ka chong ban kati ro dai professor ha ka university ke bapa mau bat ha bangi yo
Long ubri ubadon ye jing nang jing start we professor ubadon ye jing wat bane ude academicians ubad bule kita ki research yo I ba don ke jing mentoi lengba kani ka snong ka berit ke jongi hang ni kumno ban pen pau ban pen I ya ka map ka berit jong ke jela ke jongi ha ka jeli jong pyrthei bro ko we pi kadai ke jing wat bane ke jong u ban tip ye ketai namar ki di ke academicians mo ki nonghikai ki university ke bahe ki wan sekali ki jeli I politics bat ki la kan ban kentiu ban contribute sha la kalong hakari ke jongi bat la kalong ha jela ke jongi ban wana I ki policy ki babiang pidon kam ye ki academicians nganong pi pidon kam ye ki nonghikai namar ki nonghikai na ka por sha ka por ki wa ki le ek research ki jongki na kham tam ki juk ki ba mata na kam tak promotion ki jongi hap ban publish ki paper ni hap ban le ek research ni hap ban tho te na kata kata ka ni ke rap bangin wa kan don ke study la ni ki jingwat bene ka jongi haki la kalong ha ka block la kalong ha ki snong la kalong ka district ya ga yo ka kwat jongki brio ya ga jinglong ka jingman jongki brio bat kan ni kala ken lengba kini jingwat bene ka jongi kala ken ban penlong ngi bangin wanra ta ki policy ki babiang ki balong kat kum ki jing don kam chung pai ba hala ki jong snong ki jongki te ngayo I ba ka don ki jing motoi haba ki academicians ki don hakane ki jeli politics te na kata daw ngam tip na ka e daw ba ka chukupor ngi ka don contradictions la da UGC hang te central ka sha ye ki no hikai ba ki simbenta politics ngam tip bale state kaniru kaunra ye ka ba ngi hapan ye pet ba ngi hapan ye kren ke e ka daw national debt ka ba penlong yaki nonghikai ki blong ki brio ki contribute sibon ha ke emlang salang ha ka ban penang per start ye ki khna ki ban long kalawi jong ke jela ke jongi ki don ya ka benta ka bakrau na ka ta daw na sngo ye ka ban penpau ye ki jing sngo wi jong asmiat ba ka sarkar ka dehi ban ailat ye ki nonghikai bi kin don na ki jeli la da ki kwa ban yo I bakani ki jela ki jongi kanang kiu sha prangam ong batang ki nonghikai ki bala ban contribute ki weru ki la ban contribute hala ki jong ki benta ki profession ki la ban contribute nei ki nonghikai du ki don ye la ki jong ki benta ki bakhra ban ngai scam bu sarkar kan phai dien ban pek khnang ba kalawe ki jong ki khna samla ki jongi kata ki jingwat bani ak ba ki nonghikai ki le kan don ken kata ki jing sai so hak ba ki la ban pen urlong mo ye kita ye ki e ki ba ki lai keren ki e ki ba ki le ki la ban ra ang the jing dorbar da ki jing don benta ki jong ki ban ye keren ban wan ra ik policy ki ba biang nam ta ka bit ka biang jong chula chat ba pila kli bu pila shim ye kerteng jong doktor Kharluki ngarungan shu ye benrap lang hang ta nganget ba I doktor Kharluki ru shim ye kani ka benta ka ba khrau mo ke kani ke parti ka yo I ya ka jing mento ya kata ka ya kita ki ba koridor ki bacana ki badon ki jimut ki jing berkhat chung ni rong ba ka ba ula ban le na ka menta kani ke parti ba ka juk ka por ba ula ban le na ka menta kani ke jela pi kat adu ban yo ya ka shuki jong presiden jong kani ke jela hi bro ko we ti kani hi ka pen I ba ki nonghikai ki long ki nong no senyang ki ba khrau la kalong ke political party la kalong ke politics ka bangi simbenta ti ngayo iba kat adu banra I Dr. Khalkui banlong member of parliament mo Raja Sabha banlong member of parliament hang thi bat nganget kadai ka kerdan ka bai don kadai ke jingnang jing start ka bai don bat nganget kadai kata ke jingyo I jingai ka bai don ti ladakan ni ke parti ke syam ba uni nonghikai ula ban contribute ya ke jela member chongka Raja Sabha ti kan AU ban ailat I ki weipat ki para nonghikai ban yakit ya ba lem ki badon ya kata mensi man syakri ya gari bat ki chaj mriu bat ban wanra ya ki jingkala ki jela ki jongi nakam ta ke ching mentoi chung bobun balang